Khublei ïa phi baroh. Ka phang kaba ngan kren ha phi mynta ka long, to ngin ïa pynduh ïa ka jingjaituh. Kumno ban pynduh ïa ka jingjaituh? Ban weng ïa ka jingjaituh na kiwei, ngi donkam ban sdang na lade. Ngi dei ban long kiba hok ha kaba ïadei bad ka pisa pilaiñ, ka siew ka tda. Ai mynsiem markylliang ban long kiba trei shitom. Shuwa ban leh ïa kano kano ka kam, shong bad pyrkhat bha. Long kiba adkar kumno ban im bha, bad ngim dei ban hikai ïa kiwei ban long kiba jaituh. Ka kitab Phawar ruh ka ong, ka kti jong kiba smat kan synshar, bad uba puh ïa ka khyndew un ïoh kyrhai ka jingbam. U Paulus Apostol u hikai ban pynduh ïa ka jingjaituh bad ban long kiba smat, u ong, to leh ïa kiei kiei da ka jingïeit, bad to leh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka burom U Blei. Lada uno uno u bym treh ban trei, um dei ruh ban bam. Kum ïa kine ki briew to ong, khie leit sha u dkhiew, ko jaituh, peit aïu u leh, bad hikai ban stad. Para bangeit bad paralok baroh, ban weng ïa ka jingjaituh, ngi dei ruh ban pyndem ïa lade ha U Blei. To ïaleh pyrshah ïa u ksuid bad un phet ïap. Nangta sa aiti ïa la ka kam ha U Trai, bad ki jingsmu jong phi kin urlong baroh. Khublei shibun, ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh.